Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka ktien U Blei mynta ka sngi khamtam eh ka gospel ka khot kawei re ngi iwei pa iwei ban long ki Khristan kiba pynsngewbha ïa U Trai, ban long ki Khristan ba pyndon burom ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Kumno ngi lah ban pynsngewbha ïa U Trai, kumno ngi lah ban pynseisoh ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban don ka jingim kaba janai ha ka jingim. Ngi ïa lade shimet ngim don kano kano ka bor ban long seisoh, lait noh ïa ka jingaiei, lait noh ïa ka bor kaba wan na U Jisu, wan na U Blei U Kpa. Na kata ka daw U Jisu u buh ha khmat jong ngi shaphang diengsoh waiñ bad waiñ kaba long kaba seisoh. Bad hangne U Jisu u ong u Kpa jong u u long nongrep soh waiñ. U dang rep bad u kmie lynti ba ngin long kiba seisoh. Bad U Jisu u la buh ruh sa kawei pat ka phang ba ngin dup lah ban sngewthuh. Don bun ki briew ki ong ngi long kiba seisoh. Hynrei ka jingangnud jong U Blei ym dei ban long ba seisoh, hynrei ngi dei ban long kiba kham seisoh. Kaba mut ym dei shuh ban pynïanujor ïa lade bad ïano ïano, lait noh U Blei ha ka jingim. Ngi don ka jinglong hapoh jong ngi, ngi shait pynïanujor ïa lade bad kiwei bad ngi ong nga long kham bha shibun ban ïa kiwei pat. Hynrei lada ngi pyrshang ban pynïanujor, ngi dei ban pynïanujor ïa ka jingim jong ngi bad U Blei hi, bad ka jingmut jong U Jisu. Bunsien ngi pynïanujor ïa lade bad ki jingmut jong ki para briew, bad ngi ong nga long kham bha shibun ban ïa uta ne ban ïa kata. Bad kane ka long ka jingma ha ka jingim mynsiem. Ngim dei ban pynïanujor ïa lade bad no bad no, lait tang U Blei. Bad hangne U Jisu u la ong ngi don ar tylli ki kam ban pyndep. Ïa ki tnat bym seisoh hap khet noh. Bad ïa ki tnat ba don ka lad ban seisoh ngi dei ban shah pynkhuid, ngi dei ban shah ba U Kynrad un pynkhuid ïa ngi. Ha baroh kane ka ar liang, baroh kane ka ar bynta, ngi hap ban ïaid lyngba ka jingshitom. Ban shah ïa U Trai ban khet noh ïa ki tnat bym seisoh, ngi hap ban ïaid lyngba ka jingshitom. Bad ban shah pynkhuid ruh ïa ki tnat ba dang seisoh ruh ngi don ki jingshitom. Te hangne U Jisu u buh ha khmat jong ngi, lada ngi long ki khun ba thrang ban long kiba seisoh kham bun, te ngi hap ban ïaid lyngba kane ka process, ngi dei ban ïaid lyngba kane ka jingleh jong U Blei, ngi dei ban shah ïa U Trai ban leh ïa kaba donkam. Na kata ka daw teng teng ha ka jingim jong ngi, U Trai u shah, U Jisu u shah ïa ki jingshitom bapher bapher ha ka jingim jong ngi. Lehse ngi don ki jingpang, ngi don ki jingshitom, ngi don ki jingtynjuh, lehse don bun ki briew la shah pynshoi da bun kiei kiei baroh. Man la ki jingpynshoi ka long ka jingïaleh jong U Jisu ban pynkhuid ïa ngi, ban ot, ban khet noh ïa kita ki tnat bym seisoh. Hynrei bunsien haba ngi ïakynduh jingeh ngi sdang ban tlor mynsiem bad ngi sdang ban ong ngi kam seisoh ïa ka jingduwai jong ngi. Lehse ngi sdang ban duh jingkyrmen ban ong imat U Blei um ju sngap isynei ïa ngi. Hynrei dei ha kata ka por jong ka jingtynjuh U Jisu lehse u dang pynkhuid ïa ki tnat bym seisoh jong ngi, ne U Jisu u dang khet ïa ki tnat ba don ka lad ban seisoh. Hynrei ngi pat ha ka jingsngewsih jong ngi ngi sdang ban ong imat U Blei um don ha ka liang jong ngi. Namar haba wan ka jingeh ha ka jingim jong ngi, haba wan ka jingshitom ha ka jingim jong ngi, ngi don kata ka jinglong ban kynran dien. Te kaei kaba lah ban ïarap ïa ngi ban sngewthuh ba U Trai u dang khet ïa ki tnat bym seisoh, bad U Trai u dang pynkhuid ïa ki tnat ba don ka lad ban long kiba seisoh, ka long lyngba ka jingïajan bad ka ktien U Blei. Lada ka ktien jong nga ka ïaisah bad phi, pynsngewthuh ïa ka jinglong synran. Lada ka ktien U Trai ka dang sah hapoh jong ngi bad ka treikam hapoh jong ngi, ngin sdang ban sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei. Ka ktien U Blei ka long ka dawai ka ïarap ïa ngi ban pynjem ïa ka jingshitom jong ngi. Ka ktien U Blei ka long ka dawai kaba ïarap ïa ngi ban pyntngen hapdeng ba bun jait ki jingeh jong ngi. Lada ngim pat don kane ka bor jong ka ktien U Blei ha ka jingim jong ngi, haba wan ka jingeh ba bun jait, ngi sdang ban ong, imat kam myndoi shuh ban im kumne, kam myndoi shuh ban duwai, kam myndoi shuh ban long kiba shaniah ha U Trai. Namar peit, haduh mynta ym pat don kano kano ka jingkylla ne jingseisoh. Bun sien ki briew ki ong kumne. Hynrei haba ngi don bad ka ktien U Blei, ka ktien U Blei ka ïai hikai ïa ngi, ka ïai pynshlur ïa ngi, ka ïai pyntngen ïa ngi, ka ïai pynsngewthuh ïa ngi halor ka jingmut jong U Blei. Na kata ka daw Jisu u ong, U Kpa jong nga u long nongrep ïa u soh waiñ, bad nga nga long u soh waiñ, dieng soh waiñ. Bad U Kpa u don ka jingkitkhlieh halor u dieng soh waiñ. Namar u nongrep u don ka bor, u nongrep u long U Trai, u nongrep u lah ban leh katba mon halor ki dieng soh waiñ. Ma ngi ruh kajuh. Ngim dei shuh nongrep, ngim dei shuh U Trai jong ka jingim. U Trai u long U Blei, u dei ma u u la rep ïa ngi ha kane ka bri soh waiñ. U dei ma u u la tung ïa ngi. Lada u dei ma u u la tung ïa ngi, u don ka bor bad u don ka hok ruh ban peit ïa ngi katba u la buh jingmut ïa ngi. Hynrei bun sien ngi im katkum ka jingmut jong ngi, khlem da shah ïa u nongrep ban peit ban sumar. Kumba u nongrep u rep ïa kino kino ki jingdum bad u peit na ki por sha ki por ka jingseisoh jong uta u dieng, U Jisu u don ka bor ban peit ïa ngi, bad u don ka bor ruh ban khlad, u don ka bor ruh ban khet, u don ka bor ruh ban sneng, u don ka bor ruh ban hikai, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh kham bun. Ym dei seisoh mala mala, hynrei seisoh kham bun. Man ka sngi ngi dei ban pyrkhat kumno nga lah ban long uba seisoh kham bun ban ïa kaba mynnin. Mynta ka sngi ngi dei ban puson kumno nga lah ban pynseisoh kham bun ban ïa kaba mynnin. Mynnin nga la don jingeh, mynnin nga la ïakynduh jingeh, mynnin nga la tlot, bad mynnin nga la bakla, hynrei mynta ka sngi ngan ym bakla shuh kumba nga la bakla mynnin. Namar mynta ka sngi U Trai, u nongrep, u wan ha ka jingim jong ngi ban pynseisoh. Na kata ka daw ha ka ktien, ha ka jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew ba ka don ka jingïapeh jingmut halor ki Jiw bad kiwei pat ki Jentil kiba pdiang ïa ka jingngeit bad ki la kren halor ka jingot sher. Bad ka don ka jingïatainia hapdeng jong ki, kiba kyrshan ïa ka jingot sher bad ki bym kyrshan ïa ka jingot sher. Katto katwei ki apostol ki la ïamir jingmut ban pan bor na U Mynsiem Bakhuid, kaei kaba U Blei u la thrang. Bun sien ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïakynduh jingeh hawei hadien kawei pat, ngi donkam ban phai sha U Trai ba un dup lah ban pynshai ïa ngi halor ka jingim mynsiem jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid ba ngin long kiba seisoh kham bha shibun, kham bun shibun ban ïa kaba mynnin. Bad lashai ngi dei ban buh jingmut biang kham bun ban ïa kaba mynta ka sngi nga dei ban leh ïa ki kam ban pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka dei ban long ka thong jong ngi man ka khyllipmat. Ym dei ban im malu mala, ym dei ban long kiba seisoh malu mala, hynrei kiba pynseisoh kham bun kham bun khnang ba ngin ïasyriem bad U Khrist. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ba ngin dup lah ban long ki tnat ba seisoh kham bun ban ïa kaba mynnin ha ka jingim, ba ngin shah ïa me ban treh hapoh ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Ai ba ka ktien jong me ka long ka jingai bor ïa ngi bad ka jingpynsngewthuh ïa ngi ban ïaineh bad me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.